Kalong ka jingtu ka bakraw ya ka jala me khalia ha ka ba uwe ne kinong ruai ba pau ha kine ki sngi ki ba menta uba lambok lang khongklat ula klat no nagane ka sla perthei kublei pi ki parlo ki baju pet ya ki video ha ka ne ka channel utep lang channel uba lambok lang khongklat udei unong ruai ya ka jing ruai ka bala pau ba ha kine ki sngi ki menta kata ka ye ya pi ka ne ka jing ruai ka dei ka bala ya yeu ba ha kine ki sngi ki ba menta bat kum juruk ka wei ki jing ruai ka bala ai kerteng thap balik bonrong na pedeng ki sur jing ruai jong uba lambok lang khongklat kine ki arteli kidei ki jing ruai ki ba khampau bat khamyat yeu ha kine ki sngi ki ba menta kat kum ki khubor laya thu ba une urang ba ula klat ha ka ar pesan terik na ka jing pang kende syadem une unong ruai ula klat hayeng sa jong u kata ha ur ksau wa pathau ka badei ha ki than per usla ye pi wala da ngam yoi ngala bandra tidur jongpi ngan itang ya pi ha per thei bayan ngan kin ngan tan rong la sub ne jin ja ngan duai ha u play ban yo ka jing su ya pi bad ya ngangin ne ka jing mut oh ye pi balik pun rong ngamuk pan kem di her setrong pandala dai ga posun rai ngapen kra dai tang sang pi dai shisha iba bun rong